kibabon ki samla kini kisi ngai I habakim yo ban ya spend time bat usamla ni bat ke samla ban ya call ban ya text ngai I kibabon ki ngausi hoi ngam ong ba kam day ban banginom ya phone ngin ya text banginom ya text ne call reka day ngi ban ya text le ne ban ya call reka ega bangumut na ong kalong ngai I shibon abdeng jungi gi samla haba ngim yo ban spend time pat ki samla jungi ngai I ngis ngausi ban ngi kuslai reka ega bangumut ban ong kalong kani bat haba ngim yo ban spend time ban pulei ke ketin ke jong play ban duai ban syong hakikat jong Jesus Christ ngim lele ban ngim sngau kumno haga jing shisha kadai yangai pi ban syong hakikat Jesus Christ kambon kadai yangai pi ban duai kadai yangai pi ban pulei ke ketin ke jong play kiba bon hani gisngi kim patiao bat kim sngau tho bat kim sngau ai la kim yo ban chong hakikat Jesus Christ bat kamdon kano go jingta andre ngai I iba bon haba kim yo ban ya text ban ya call bat sama ski kisngausi kanungun na pedang junga zo piko ki prolog bi junga iba singausi haba pimyo ban chong hakikat Jesus Christ kanungun na pedang junga zo piki ba singau tho ba kapor ba Jesus kalong ba kodor hadu kata ban ya kapor junga zo pi bat ki ki jong ne kaperthai ladangi le singau tho ya ka biagi ka jingko rod jong kapor jongi ba Jesus Christ ngai hang tang in job ya kita ki baro ka bangima na ka jim ka jongi ngila khain ko dor palat ya ka por jongi bat ki jong ne kaperthai na kata ka daw bonsin ngilong ki basngosi bonsin ngilong ki bakuslai namar ka ketin ka jong blai kamdon hangi namar ngimlong ki bru ki ba ki besyong barbor ho Jesus Christ namar ngimlong ki bru ki ba khain kor ya ka por jongi ba Jesus Christ